Hello keeper log ke bakarsan yang anak kapor sa kapor ki ba paint bat snap ek video jonga haman lagi por te kene ke video ke banga kwa ban sna kerpang tang na benta ka video ke banga unbox ya ka we ka phone thamai ke jonga te katu la RTU tam duna lai te yu katu ngam yo lat su ban upload video de pi namar banga ka phone jonga kala pai mo te mentang kata ka phone ka bala pai ru kala long mentang te ngala yo lat ban ring video da kata ka phone bala pai te ngan pen EP ya kata ka jing plit ke jonga ya kata ka phone thamai no te ngak swa bangan poi sa kata te ngak wa ban pen ESYP ya ki advertise jong kata ka phone mo ya sampai ikani video na do bestang hado bekut te what skip ikani video te gi mampat de ban subscribe te subscribe no ya kani ka channel ka jonga te khnang ba pin ya ki video ki bat thamai ki bat thamai ki bangan sa upload nang ne shakmat mo te ki barlok baro ki nong kersan bi ki jonga te video ya ka to advertise jong ka to ka phone te ngakwa ro ban pen EP da ka reality mo reality jong ka ta ka phone te ngakwa ro ban pen EP te spec ni video mo te kane ka phone Realme 16 Pro mo te kane ka phone ru ko long ka phone ka bakam smooth ban ring video lane ban shooting video lane ban le kinu ke jai kam andre kane ka phone ka long ka bakam smooth ha ka kamera ka jongka ka de ka don hadu R4 MP ka la ban sum bat ka jingsum jongka ru ka long ka bakam internet yi te nak da kane ka phone ngan sa upload ngan sa ring video EP ki video ki ba kam internet chu mo da kane ka phone te namar ka tu ka phone ka banga la dep use ma ka ba la dem andre ka tu phone kam long hi ka ba smooth andre ka long ka phone ka badang duna ka GB rom ro kumju te sape ikani video ngan pen EP ya kane ka jing unbox jonga ya kane ka phone thamai jonga ma te sape ikani video kane ka phone kam long ka bada RAM hadu kata re ban thit da ki iPhone de ngam pupat yo mo na ka YouTube ban thit ki phone ki bakam smooth chu te ngam pupat yo re te ngam pen EP ya kane ka phone te kumbang ala dep ong EP bang ngan sa peni ngan sa upload ya ki video ka banga inbox ya kata ka phone thamai ka jonga te ngan pen no EP mo te yang in poi sa kata video te yang in page sapo jong kane ka box te ngala application don ya kane ka box te tong ni page sapo jong ka box ba ngin check ya ki setting jong ka phone kumju te ngin check ru kumju ya ki camera jong ka te nga sim season don ya kane ka cover jong kane ka phone bat ngal check ba ya kane ka cover ru ko long ka best ba bat nga sa sim ru ya saya charger ru de pra pe won te bat ya ko bil ru kumju te nga sim pat saya ka phone te nga check ya ki setting jong ga mo te ngala pli ya kane ka phone te ngin let pat sha setting ngin let ba about device mo te ngin pe ya ka device name jong ga Realme 16 Pro storage jong ka de R4 GB processor battery 9000 RAM pra camera software version paro la don ko liyo ihang ne tengin page pat ya gi calling jongka kalong thik kum gi iPhone hi ma jeka call ru kalong thik ka design kum gi iPhone ni tengin leit pat sak camera
Tengin cek pat ya ke kamera ke jongka. Haduk kat no kalak ban clear ya ki dur mo. Haduk kat ni ke jingsom jongka mo. Tang lai pel X. Te ngini page ya ki dur ki ba kala zoom. Baik, nyeliyo iya ka dur ba kala zoom ke long ke ba clear ba. Te page no ya ka background jongka. Ka ba smooth ba ka ni ka phone ban edit video le ne ban shoot video le ne ban chandur. Te gi nong kersan bi ngala de ban bi pina dong sedong nadu ke kamera adu ki nadong sedong ala de ban bi te pila yo i lut ya ki agi badon ha to phone te kene ke phone ka long ka phone ru ka ba kham smooth ba nadu ke kamera hadu ka edit video ru ka long ka phone ka ba kham smooth ba te ki ba kwa ban thet ki la ban thet ru ya kani ka phone ka long ka ba dang chuan thamai mo te ngat thet be ya kani da ka cash mo te da ka cash ka long ka ba kham tat hi te la da pi pe ka ha po flipkart ka dor so ka don hadu sa phulai sa jar mo te ba kwa ban thet ru te sa thet no kum kani ka long ka kham smooth ba kum ka iPhone mo na du ka design te kene ke video te ngan pungkut na sindon ne kene video te ngini saya kendu pan ha ka wei pan ka video mo te tang kene ka video ka banga kwa ban pen ikar pang na ka banta jong pi kinong gorsan jong te tang ata ku blaish